jing ai jing kersan ya ka seng kentai Mawlai pelun kabala mi shekmat ban penram jor halor ka jingmi video lingba ka app kabala ai kerteng kom ka NOLO nolo bagi bria ki bapenan kami ka kin la ban yo ya ki kentai na Mawlai tangha ka dor khat santing ka nakaliang ka Voice of the People Party VPP State Women's Wing haka arpoi tari ukala lengkot arajar punrio kala Phah da ka shithi shaw Dhiraj Yadav IPS Superintendent of Police Cyber ban le AA halor ka ni kat kom ka shithi na ka kong Pilitats im ka president bat ka kong bahun lang tron secretary la ong ba ka jingmi jong ka tega video kala pen tho bria ya ka jinglong jingman ki kenthai ki bana Mawlai bat kum jo ru ya ka jalla barok ka wai bat ka ni ka long ka aka ka ba penja buram Kumta nakaliang ka VPP State Women's Wing ka kentu ya katanat bakadai ban shimki mardor ban Weng no ya ki video ki blapenmi ya ki Kyntien Mawlai bat Shillong girls nakatai ka app bat na baro ki rensan social media ban penlong ru ka jing toket ka babanya khnang bakum kini ki jingja kino mi shu hadin habot bat ban thau no ya ki kendon ki bating khnang ba ki kenthai ki ban ka jalla kino pau shu hakum kini ki video hadin habot Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya